Na ka liang jong ka Good News TV, jong ka Jingïaseng Samla KJP Synod Sepngi, ngi ai khublei Christmas kaba suk kaba kmen ïa phi baroh. Bad ai ba ka jingsuk ka jong U Khrist kan dap kyrhai ha phi ha kane ka Christmas, bad kumjuh ruh ha u snem thymmai uba ngi ngin sa jam sa khyndiat sngi nangne. From the Good News TV, we wish you all a Merry Christmas and a prosperous New Year. And may the Christmas season bring happiness and joy to you and your family. Ha kane ka por, hashwa ïa kaba ngin sa jam sha kane ka sngi kaba ngi rakhe ïa kane ka sngi Christmas, ka sngi jong ka jingwan long briew ka jong U Trai bad U Nongpynim jong U Jisu Khrist, lyngkot eh nga shu kwah ïa kine ba ngin pyrkhat lyngba kane ka ktien ka jong U Blei. Bad ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban ai kum ka khubor Christmas na ka bynta jong phi lang baroh, ka long ïa kaba ngi shem na ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba nyngkong bad ka dkhot kaba 14, ki kyntien kiba ong kumne: Uta U Ktien te u la kynjah bad u la shong sah hapdeng jong ngi. Uta U Ktien te u la kynjah bad u la shong sah hapdeng jong ngi. U Paul Harvey, uba dei u radio broadcaster bad uba trei ha ka American Broadcasting Company, lane kata ka ABC, ha kawei ka sngi, ha kawei na ki program ki jong u, u la kren lane u la ïathuh ïa kawei ka jingïathuhkhana kaba u la ai kyrteng The Man and the Bird, lane U Briew bad i Sim. U la ïathuh shaphang uwei u briew, um da dei u briew u sniew, hynrei u dei u briew u bym ju treh ban leit sha ki jingïaseng, namar ba um sngew lah ban ngeit, bad um sngew lah ban mutdur, bad um lah ruh ban pdiang kumno ba U Blei un wan ban long briew, bad ban kylla doh, bad ban im ruh hapdeng jong ngi, kumba la thoh ha kane ka Gospel Ïoannis, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 14. Kumta u ïai kylli ïa kane ka jingkylli hapoh ka mynsiem ka jong u, ha ryngkat ka jingartatien bad ka jingbymngeit ïa ka jingwan long briew ka jong U Jisu Khrist. Bad kata ka jingbymngeit ka jong u ka la nang jur hapoh jong u halor ka jingwan long briew ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist, kaba ngi rakhe ha ka sngi Christmas. Ha kawei ka sngi kaba dei ka sngi jong ka miet, hashwa jong ka sngi Christmas, ka lok jong u ka la ïawer ïa u ban ïaleit sha ka jingïaseng ha ka ïing ka jong U Blei. Hynrei namar ba um treh ban pynsngewsih ïa la ka jong ka lok, um shym la ïathuh ïa kata ka jingbymngeit ka jong u. Hynrei u la shu kyntait da kaba um treh ban leit sha kata ka jingïaseng ha kata ka miet shuwa jong ka sngi Christmas. Hynrei um shym la ïathuh ha la ka jong ka lok ka jong u ïa kata ka jingbymngeit bad ïa ka jingartatien ka jong u ïa ka jingwan long briew ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Bad ha kata ka miet, katba baroh ki la leit sha ka ïing mane na ka bynta ka jingïaseng ban ap ïa kata ka miet Christmas, kaba long ka miet ha kaba ngi rakhe ïa ka jingwan long briew ka jong U Jisu Khrist, une u briew u shong marwei ha la ka jong ka ïing. Bad namar ba ka dei ka miet kaba khriat bad ka miet tlang, u la shong hajan jong u atos khana na ka bynta ba u sait ding, namar ka long ka miet kaba khriat. Bad katba u dang sait ding, u la ïohsngew kumba don ba tied ha ka jingkhang ïit ka jong u. Bad ynda u la leit peit, u ïohi pynban ba i dei iwei i sim iba rit, iba namar kata ka jingkhriat i la ïaleh ban rung shapoh ïing. U tang shu ïohi ïa ine i sim, u la sngewsynei bad u la pyrshang ban plie ïa ka jingkhang ïit, bad u la pyrshang ban kem ïa i ba un ïoh ban pynrung hapoh ïing. Hynrei katba u dang pyrshang ban kem ïa i, ita i sim i la nang her kham sha jngai. Bad ha kaba khatduh, namar ka jingkhriat, i la hap ha madan. Bad haba u la leit ban kem ïa i, u la mih shabar, u la pyrshang ban kem khnang ba un ïoh ban pynsyaid ïa i, i la nang phet pynban, bad i la nang phet kham jngai. Bad une u briew ha ka jingdom u la bitar bad u la dom bad u la ong ïa kine ki kyntien, u ong, "Stupid bird, can you understand that I'm trying to help?" Ka sim kaba bieit, kam tip ba ngan pyrshang lane ba nga pyrshang ban ïarap ïa ka. Nangta u la pyrkhat bad u la ong sa ïa kine ki kyntien, U ong, if only you understood, you won't fly away. If only I could become a bird and get you to understand. U ong lada phi sngewthuh, lada phi sngewthuh phin ym her sha jngai. Tang lada nga kylla sim. Bad dei hangta ba nga lah ban pynsngewthuh ïa phi ïa ka jingthmu bad ïa ka jingmut ka jong nga. Bad hangta hi ka la wan ka jingsngewthuh ha u ba ka donkam ïa U Blei ban wan long briew. Namar dei tang hangta ba u briew u lah ban sngewthuh ïa ka jingthmu ka jong U Blei. Bad uta u briew hangta hi u la dem khohsiew bad u la duwai sha U Blei, u ong, Oh God, I didn't understand. U ong, A U Blei, ngam shym la shemphang ïa kane. Ngi ruh ngi rakhe ïa kane ka sngi Christmas. Hato ngi sngewthuh ne em balei ba ka donkam ïa U Jisu ban wan long briew? Ka donkam ïa U Jisu ban wan long briew sha kane ka pyrthei. Bad U Blei u la phah ïa u ba un wan long briew sha kane ka pyrthei, khnang ba ma ngi ngi lah ban sngewthuh ïa ka jingthmu ka jong U Blei. Bad ngi lah ban sngewthuh ïa ka jingmut ka jong U Blei kaba u don na ka bynta jong ngi bad na ka bynta ban pyllait ïa ngi na ka jingjot kaba ap ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Ai namar kata, ha kaba ngi ruh ngin sa rakhe ïa kane ka sngi Christmas, ai ba ngin rakhe da ka jingsngewthuh ka jong ngi balei ba U Jisu u wan long briew sha kane ka pyrthei. Bad kaei ka daw jong ka jingwan long briew ka jong u. U Blei un kyrkhu ïa ngi, ai ba ngin ïoh ïa ka sngi Christmas kaba suk kaba kmen, ha kaba u Syiem jong ka jingsuk uba long U Jisu Khrist un ïoh ban synshar ïa ki dohnud, ïa ki mynsiem ki jong ngi bad ïa ki ïing ki sem ki jong ngi. Ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Ngi ainguh ïa me A Blei namar ka jingdon ryngkat ka jong me lem bad ngi. Me la kyrkhu, me la ïalam, me la ri, me la sumar ïa ngi. Ngi long kumne kumba ngi long, ngi tip bad ngi ngeit ba dei da ka jingdon ryngkat ka jong me. Ngi ainguh kyrpang ïa me namar kane ka sngi kaba me la pynïoh na ka bynta jong ngi, ha kaba ngi ïoh ban rakhe ïa kane ka sngi Christmas kaba long ka sngi kaba ngi kynmaw ïa ka jingwan long briew ka jong me. Nga kyrpad ïa me A Trai ba men isynei ban ïarap ïa nga nyngkong bad ïa ngi lang baroh ba ngi lah ban sngewthuh ïa ka jingthmu jong me. Bad khamtam eh ba ngi lah ban sngewthuh ba ka donkam ïa me U Jisu Khrist ban wan long briew sha kane ka pyrthei, ba ma ngi ki briew ngi lah ban sngewthuh ïa ka jingthmu ka jong U Blei na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Ai ïa ngi bad ïa ki ïing ki sem ki jong ngi ba ngin ïoh mad ïa ka Christmas kaba suk, ka Christmas kaba kmen ha ka jingim ka jong ngi bad ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Sngew ïa kaba nguh, naba ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Sa shisien pat, to U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Bad na liang ka Good News TV, sa shisien pat ngi ai khublei, Christmas kaba suk na ka bynta jong phi baroh. Amen.